Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. Haba pai sya ke kubur ke baidai, bat ke kubur ke balapan mi ya ke kat sau terik mentau benai no pra arja kat pra, haka wain ki kot kubur kasi, bala syutho tang ya ke kerteng Gerald, kat ba klem da pura ya ke jan, ke kong Margarita Tma, ke kemi jong habret Gerald Tma, kelapan syai, bakane kedai ke jing penmi kubur ke babakla na kaliang ki bor penya jong kani ke kot kubur ha kalempong ila kai football semi final jong ka Nissan Junior Cup bala penya de ke pay for rights Shillong ha ka wai ni ki je kon jong ki habren padang hapo news nem karta ke bala pelong ha ka khalai trik mentau benai no pra arjakat pra ke Sunnydale Higher Secondary School kala pelim no ya ka kan hon St Thomas dah nyo golanon ya ka nam player of the match hakani ki jila kai kini kisngi layo do habret Gerald Tma na ka school Sunnydale Higher Secondary School ka baran hapo nong Shiliang nong Tmai Shillong wan hani ko apin syai kum ka kami jong jiral namar min laitri ka don ka match jong ka Sunnydale bat ka St Thomas haka jing sya kum bami ka khupor ka dei saw la not tangba haka jing ila kai jong ki ka wan nyaw la not bat sakawai ro ka karteng khun jong jiral Tma handai ki aitang jiral Tma long akum kami ngakta namar bon ki jiral Tma wat ki bahayeng ro jangan kuat ba kino penyai haba ki shimi kerteng ki kena ban top police ba mi ko khubar ki dei ban long ba full bat ka nem bat ka kur ka jai kim dei ban aitang steng ta sakawai ro ukun jong amanin yo man of the match ndai ka asong si tang ka kerteng ki tho jiral long hado ki coach kinong penyai ndai tang ka tur kimla ban pen tes kawairu ngakwa ban ong ya ka school jong ka Sunnydale khamtam ki principal ki ba penyai ya kan ka bol ki de ban kit khia ngi kimi pang khia ndai dak maki ka school kim kit khia kan poise eken manin la job semi final la shai ka de ka final ngakwa ban ong ba ki de ban kit khia ya kan ni bro khoi wat sakawairu kum kinong penyai bol ki coach ne ki manager kim de ban careless ban ai kerteng ki khlung namar ngi kimi padala mi ko khbor ngi susi ndai tam ngawat waro ki kimi pa ki long kum tahi sakawai ro ka to sawla nor ka bam ka khbor ka bam dei re ka jing sha ka bol mlin ka Sunnydale ka thap nyau pat ka St Thomas ka dei zero te ki jiral ki bun te kumbai kram mani hapo madan ki jiral ki bun ki ong jiral marak je nga ka kami nga si kum to na mablei ukhon nga don ka je ka kanja kham tam ngi ki khasi mo ikiwe ngam tip ki sneu nam dan jing sneu dai nga kami nga dan jing sneu